Hagni ka po ngadon ha Delhi ni ha jantar mantar ban yes ngaulan bat ban yadon ringkat ban kershan ya kani ka jingi ki jong ka corporate janta party bat kunjuru ya ka jing shat ngan jong usonam monchup. ये बताओ यार, कोई अपनी इंसान को आप अपनी पगड़ी उतार सकते हो पगड़ी, हम चलेंगे इलाज कराने। Halo pelok session pan kapdeng semai pi sakne ka video ko janga kum paplio I na khamat ikitugi clips ngatrai filai suthu bat bon na pedeng jongi ru ngilai I ka jingja ka baja hapo New Delhi haga jingge persya jong kini ki cockroach janta party ya ka sarkar na ka banda ka jingthu ban penhar sukino ya une education minister jong kari India ngi ka ne ka jinge khi kala ya las lemba te kine ki khon samla ki badegi kena pule ki bai marging hagabe dai bat kan ne kan need paper kapla leak no hagine ki banayu ladab nagam ta ban paniale exam nagam ta ki jing pule ki ba pher tengi I ba jingkyrshan jong ki paj ba ak babon nomor tang ki kena pule tang ki kime ki kpa ki dani ki khon ki bala pelut ya ka por jong ki ban kershan ya ki jing pule bat ki badan ru ya ka ta jing thmu ya ka lowe ki jong ki kom ki khon ban pen long ban penang pen start ban nang pen yo kalat ya ki kumno bakin nang kiu saprang kis ngothu ya kata ka jinge hendrei ki pajba ki bamdei ki bangam kata ka jing pule ki badan kata ka jing thmu ngathrai kin am kin kham num das ngothu than ya ka ne ka jinge ban mi sakhmat kum ka ne ka por ka ne ka jinge khi om ba ka pen ban toy tang ki tu ki basong Delhi hendrei ka ne jinge khi ka long ka jing ban toy na baro na kam ta baro ki pajba ki badan hakari India ki badan ki kena ki pule ki badan ki jingthmu bandej pule doktor ki badan ki jingthmu ki bandej pule kham jorong hagino ki line ki bahe ki bala minot ki bala treshitom la bon snem bat ki bala hoj kum ki breu teng ki dei nagiyeng ki ba duk nagiyeng ki ba omdan ka pita ka pisa ban ya thiet ya kata ka kam ban ya siu do ka pisa ndrei jingle jong ka sarkar pat ban pen feel no ya katu kan need paper exam dak ba leak no aku tu kapor kemut ke penlong ke jingdu bat ke jing penrit mesim ke pendu mesim ru ki kena pule ki ba start bat ki badon ya kata ke jingpu ki ba minot ki ba start sisa hendai la dak long ha ba kum kini ki por kemut ba imat ya ka kam ban yo ya kata ke jing pule ru hap da ya le ban thiet dak pisa ban tangki kita ki barius pa lena ki tagi badan spa ki la ban yo hendai ha ba pej ke jing songthu jingmi jong ka ne ka cockroach janta party haga jingelam jong une abijit dipke kumjuru ke jingkyrshan jong une sonom mangtung mo bala shatngan nam ta ki khon samla te tong ni ai ke jingkyrshan ni iba po Shillong jong iru lami menta ki khon samla ki bon ki dan hadel hi ki lej ban yasno tilang ya to ko protest te ngi yo iru ba Meborn uei na ki samla naga rikhasi jong iru menta kini ke singi udan Delhi bandai ai support lang ya kani ke jing yakhi jong kini ke cockroach janda party mar ke jing yakhi hi ka long ka lawe jong ki khon samla bat ka long ru ke jing mentoy ki khon samla tingin nam dewan ailat kum kini ki ekem dei banja hapo ri India lene hapo ka sarkar lene hapo ka rikhasi ke jong iru tingin dewan ai ke jingkyrshan nak menta ka lawe ke jing bha jong ki khon samla tingi iru hapo Shillong kilami ki banja kershan ya kene ka jing yakhi jong kene bat keleng ke India haki bon ki jaka la ka jong wala ki mla ban poiru Delhi baro hendai ki ai ka jingkyrshan hala ki jong ki jaka tinget pej ngin ai ka jingkyrshan hala ki jing sngo jong pi balara gini ki yakhi ai ki ya chaprang bat ngin duai ru bleun yarab ai bor ki bakumno ki la ban job ya kene bak sarkar kan sngo bat kan phaikmat saki nakamta kalau wei jong ki khon samla ki badon ya ka jingthmu bat ki kwa ru ban yo ban lej jak tak jing pule ki ba kham halor te to ye pe video sakmat blog Hagni ka po ngadon ha Delhi ni ha jantar mantar
ban ia sngo ulang bat ban ia don ringkat ban kershan ia kani ka jing ki jong ka corporate janta party bat kumjuru ia ka jing shat ngan jong usonam monchup ubala kal balakot sedu ka arsan sni kani sni kumba ki ba kani ka jing ki kamde ka jing ki jong ganu nu ka political party hindai kani ka jing ki jong ki kena samla ki badan ia ka jingkit kli bakwa banuan ra ia ka jingkala ha kani kari bat ki bakwa banuan ra ia ka jingkala ha ka bede bat puli putli ngewandu akani ka por ban pensau ba wat mengiru nak ke jelam Meghalaya ngia kershan ya kani ka jing ki bat ngalai iru bagi don gi perlok samla gi ha ka jelam Meghalaya ki ba layalet bat balaya protest hang ni ha Don Bosco Square ban ngai ka jing kublai ki nang ni nong ba Delhi nang ya chakmat ban nang ya chaprang bat ni kermen ba kani ka jingle dan bo jong ni sarkar BJP kan sadu bat kan sadam bat lada ki kena samlahi ki wan chakmat nom don kanu kebor jong kanu political party ru banla ban pentronnya pi kawit lada ki kena samla kim tik astan balada ki kena samla kim yang na benta ka hok ka jongki bat na benta kata ka future ka jongki ngin sa susha ialam bakala bet na kawai ka por na kawai ka party sa kawai ka party kumba pi ngim dan por shu menta bangin ya up ya kiniki politicians ki bala ramba ki bala temen ki balet na kawai ka snong sa kawai ka snong ban yolorni hindrengi kwa ya kinong yalam ki ban wanra ya ka jingkala ha ka emlang salang ha ka ri ba ka jaj ban riu bakala de ka por baki samla kin yalam hi daladi yaladi badho ni don kam ki riu temen ki briu ki baladon ki badon ya kataka jingkit khali bakin guide yangi hendrai ngim don kam ki briu ki ba yalam yangi tang da kataka thong ban kwa ban chong hak suki hendrai ngi kwa bangin yo ikta ginong yalam ki bandon ka jingkit khali bat tang katahi hagni ka po nang ni na jantar montar ngi dan lang bat kini ki perlop jungi ki bangam isu tingi kerman makani ka jingi ki jungi kalong kabajab kublai shibun kublai shiajarngo ublai untuk kuyaki. The gathering saw students, teachers, activists and members of civil society holding placards and raising slogans in support of the ongoing movement. Just to show our support to the CJP team and especially to the Sonam Wangchuk sir, no? As we heard for so many days he was in hunger strike for the justice of the students. As we came to know that so many children, so many students, they killed themselves because of the leakage of the papers, no? The exam paper. It is a very sad to hear that our society is still quiet, our ministers are still quiet. Especially my message to the Education Minister, Dharmendra Pradhan, please do the resignation.